Dakajing 3 minot ki Mlp&Bsf sangut ki Nongkhaii tu Khappud India Bangladesh ki langat hakijar bagi lapen up haka arpo arterik yayong haki arteri ki jaka. Layok kem bat riu teli ki kali ki bakit hadu 1,000 kilogram kashini ban shalan tu sha Bangladesh hak Khappud ka South Garo Hills District. Kini sangut ki Nongkhaii tu ki dei ki ba nagol para Assam. Hak Khappud hakathan rongra layo bat kem artli ki kali ki bakit kendai pusau berni ka sini. Ya kani ka sini la IT ki pulet ka jela ki badan harongra police station. Kini kijing yo kem ya ki Nongkhaii tu Khappud kadai ka jing 3 minut bajing pet ngor jong kitanat pulet yada Khappud jong ka Sorkar jela Meghalaya police but border security force jong ka Sorkar India.